India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Presiden ke Palestine Muhammad Abbas kasngining kong balala ulakhot seng lehnoh Hamas bahkan pyndem no tiar ialeh jongka syaki sipai jongu. Kadba udang pyndem jor jing thombor basar khe jongka de kakenhun persya Israel haka jing kren jongu haka jing yalang ka UN halor kamat ka bayade bat ka jing penbek na ka benta ki artali kiri. Ka Hamas kan omdon benta haka ban sensyari ka Gaza. Ka Hamas bat kiwe ki kenhuan ki badai ban pendam ban IT no tiar ialeh jongki syaki board jongka Palestine Authority. Ula ong lingba ka video hadin ka jing syakan type visa ban penlet syakani ka jing yalang da ka United States. I pendam juru ia ka jing syak penyap jongki koidi ya ki rupat ba. Kentop i ka jing thombor besar khe jongka Hamas ka balajia kan nyautorik urisau arja arkulai. U ambas ula ong baka Hamas kanom don benta haka jing sensyar kan ba kadang don ru ban penjari mardor ka jing sange ASEAN. Ngidon kam ban yo jing yarap sapok Gaza, ngidon kam ban pelat ya ki breu ki basha bat koidi ula ong. Ngiyaro ya ka benta jong ka Egypt bat kuata haka bayade bat ka jing penyasuk ban penkut no ya ka thma. Bat kumju ru ya ka Egypt bat ka Jordan. Ki bala kenta ya ki jing temu penkeriak jaka ya ki nong Palestine. Ula ong kani ka jing penpau da uni unung yalam Palestine kelawan long ru hadin baka thma jong ka Israel persya ka Hamas kadang ye peteng bat kelawan ra ek jing ka bakrau ye ki pat ba nong song senong hapo Gaza bat ka bala kamru sya ka jing yap ka batrim bat ka jing kerdu bam ka basar khe. Ki babun kiri ke pertai kila pendrem jor ye ki kam thombor jong ka Israel persya kiri upat ba ki bom king atiar haka ba kila dawa jor na ka benta ban penjari no mardor ya ka jing sange ya siat khnang ban la ban penkut no ya ka ne ka thma ka bala ne jan arsna